ke khubor kalong ka jingpan pynkynriah no ka jongu belai ya kinong shun persya ikibre ke jongu belai an pule ni ke kitab jual kalong ba ar ka dekot ka ba ar phau kong kumni hynrei ngan pynkynriah se jngai na fi yau payapam ka rui setai bat ngan be no yo u sha ka rui ka balengki bat ka ba kenja ongutrai ita ki ba wan shakmat jong uru ngan be no sikaduriau mingi ongutrai bat kita ki ba wan shapang shadien jong fi ongutrai ngan be sikaduriau sepni kana ke dika kular ka tin ka jong blai blai ukran sikajat penriu Israel ukran ro shanga bat shapi ha ka pateng penriu ka ba ngabat phingiem hang ni ublay ukuran lengbau nongi tulu pau juel uda khot e ka jat benriu uda khot e ki bri ko jong ublay uda kro iki uda khot e iki de ka donot ka ba e bat ka donot ka ba snousen ai la ka jong ki bri ken phai byang show ublay baru ublay wong kumni lakum taru wat menta hi ong utrai to phai hanga dala ka donot baro bat tu phai shanga de ka jingsha chen et bat ka ba yam snusi wong batu kat no ela ka jong ka do no ti om ela ka janko batu phai show try ubelai jong pi na ba long ba ai ber ba isn ai lam uba suki ban bitar batu ba kan rai ha ka jing isn ai batu ba kala ka ba mot na ka jing ban sneut on a kom tau try ulas ngoskuin na ka banta la ka rui bat ulas isn ai ela ki brew sngap ka ta ka do no ka jong ubelai wong bat utrau la isn ai ela ka jong ki brew te try ula ong heki hakimi ngan pa ke haphi bat kawan bat kom phnyang bat an pan kadang ye phi de kini bat nganom pan long ka jing rukhi benshu ye phi pedang gijat benreu try wang nganom pan long ye phi kata ka jing rukhi benshu apedang gijat benreu ong try namar kata wong hynrei ngan pynkynriah se jngai yo payapam uni upayapam ka weibat ka ktien utrai ukran wong ba te para wong ikiput kluin ongan pen her se jngai ngan pen phat yap se jngai ngan pynkynriah se jngai ikiput kluin ki ba wan mi na ka rui satei ki ba wan yale persya iki brew jonga utrai kini ki put kulun ki yang na kabanta ki mensim baman na bantau setan na kabanta ga jingtem na kabanta ki bor jing dum ki bawan ha ka dur jong ka jing pensusi ha ka dur jong ka jing lute ka jing kot jing khia ka jing lute ya ka yo ka kot ka jing lute ya ka yeng ka sam ha ka dur jong ka jing pen khuslai ka dur jong ka jing pensusi bu setan yele berwan komni wong utrai ha pedang ki brew ka jong belai ha ka ka por baru belai ukuran ka ka por wong ngan pen pet ngan pet se jngai ong try ya kini ki put klun ngan be no iki saka rui ka ba kenja saka rui ka ba lengki ong try saka rui siap ong try ba kenda yap ter khong ha ka jaka ong try bat ya kita ru ki ba wan shakmat jongki saka durio mengi ka dai ka durio ka ba yap ka khot ka durio ka ba yap udrangan be ban ngan shop no iki saka durio ka ba yap ki men simbaman ki men simbam kut ki men sim jingpang ki men sim pen kordit ki men sim pen khuslai ki men sim pen susi ki men sim pen jenjar ki men sim pen duk ki men sim ki ba lute ya ka jing ko jing kya ka jing sok ka jing kemen ha ka yeng ka sam jing ki brew ka jong ublai kum ni wong trying ngan pen her ngan pet pen shoya pen pet yap ya ki sha ka ta ka rusiap bat se ka durio ka ba yap kita ru ki ba wan shapang sedin jong fi ong try sha ka durio sekni ka de ka durio Mediterranean Sea terangan shop sekani ka durio ken yap celop pagani ka durio ong try dengan pen kemen ni ki brew ka jong ong try oh hangta ka jing u khong ka long yeki hangta ka long ka jing u tung yeki nong shun jong fi ong try namar ka ta gumni ong try what ship king pa ko ka ri what to sngo ba to le kemen how try jong pa u belay bo try jong fa la le ki kam ke ba kraw pa ong try what ship king tu ya le sngo ba ong try pi ki kun jong ka ri pi ki kun jong ka sian tu le kemen no try wo belay jong fi now I have he o salap u ba shua un I have he o salap u ba biang ga jing tau ba biang ong try
Let command but so command ho try. Oh, gidan na baring chong fi, gidan na baring jing shapan shitom. Hagi suit, giman sambaman, gibo snow bapi, so to, giwan ban lute fi, giwan pan janjar fi, giwan ban bamdu kum ki kluing, giba wan ban bam gi ching tung jong ri Israel, kum ki put kluing, giba wan ban bamdu gi go gi lenkai gi briso wan, gi jong gi breu gi chong try, kum ni wong trying and shop no iki sigadoring kyang, and shop sigari giba ganja, and shop iki sigari, oh Rishap kabatar kong kin yap do agri rishap kini kiman semjing dom kiba wana fi kiba yelai kiba rego jong blay to long balai shop kumni ong try and shop yiki ki ngel jong try kin here but kin shop yiki kiman sem shaka rishap kiba kin yap tar kong ki don kiban ta kiba wan shang shati kin lech shaka ri shaka nika ka ri kiba ganja but kiba wan shati shadin o kimi ong try kin the pet yap shaka daga duriao kiba yap hallelujah kin pet yap shaka duriao kiba yap ong try oh, but gimana sedin Sofi? Hakimi gen per yap terus saya dekat duriau meterensi. Angin gen yap jelop, angin gen umlasyu, bani yang angin gen umlasyu, ikaban ki, angin gen umlasyu, ikaban operate, ikaban trekam, persya ikibri ko jongu belai. Hagi kertenggo jongu truai Jisu iban banai gen ikatin kaban em kaban bor. Namar kumni on truai namar lale ike kaban krau. Do sat kemen betul kemen pikibri ko jongu truai. Long beli kerkui kertenggo Jisu Khrist mo truai. Abi kecik ben kia gajah kecing pelai duit gajah akan ika kelemat hi ka kertenggu Jisu Khrist mo truai. Baru ke mesim ka kodo ka biasngo. Oi kini ka tin to ai ka kecing pelai kecing ben kia kecing ben em kecing map ai kecing snai ka jong truai ka dan ka breakthrough ka deliverance ka jong Jisu Khrist mo truai do mesim ba ko jong belai and pray ki mesim ka kodo ka yenga sem ki kun kan pai si ki mi pa kan pai si ki kun kan dan kecing lai kemen ka yeng ki sakri truai long beli ker kui ka teng ba ko joma truai ngesngo mo me ka pa hakikat nga joma uji sa truai ki kran ni ka tin truai bagaja truai ma melong blay ba hoy but amen truai long beli kui ka teng ba ko joma kinu badan ka jingkwa ba pinyo ban yad selok ban duwai pila ban phone ni kini nambar kinu min selok ban duwai ban fi long ni sakri ka beret jong truai radio truai bale kambah ka jingim ka jong fi nam ka buram ka jong Jisu Khrist bo truai amen and amen.